Nonghikai babha kaba mut u nonghikai uba hikai ïa kiei kiei babha. Bad u Jisu u la pynbeit ïa u. Lada phi kheiñ ïa u Jisu tang kum u nonghikai babha, ka don jingma hangne. Namar ngi don sawdong jong ngi bun ki nonghikai. Ha ka pyrthei ngi don bun ki nonghikai. Na ki jinghikai jong ki don ki bynta ki babha, kaba ïadei dur bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad ngi lah ban ong kata ka jait jinghikai kaba biang beit. Hynrei kata ka jingsngew jong ngi, ne kata ka jingsngewthuh jong ngi, kam lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Lehse ngi lah ban ïoh ïa ka idea kaba thymmai na ki nonghikai babha. Hynrei u Jisu pat u ong kumno? Mano ba long u babha? Tang U Blei u long babha. Lada ngim ïaid shaphrang na kata ka jingsngewthuh ba long nonghikai babha sha ka jinglong U Blei, ngim lah ban ïoh pdiang jingim bymjukut. Ka jingkylli jong une u briew ka long, nga dei ban leh aïu ban ïoh jingim bymjukut? Lada ngi sngap shi sngap ïa bun ngut ki nonghikai babha jong ka pyrthei, ngin ym lah ban ïoh pdiang ka jingim bymjukut. Ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pdiang ïa U Blei. Bad hangne u Jisu u peit ïa une u briew. U la ïaroh ïa u Jisu namar u long nonghikai babha. Hynrei u Jisu u ong, lada phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, pdiang ïa nga kum U Blei, namar nga long U Blei. Bad lada phi rai ban pdiang ïa nga ha ka jingim jong phi, ba pyndup long u briew ba mane shisha ïa nga. Mynta phi ong phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, hynrei phi don bun kiei kiei baroh kaba phim bat ïehnoh ha khmat U Blei. Bad dei na kata ka daw u Jisu u la kylli ïa u ïa ki jingkylli babun. Bad nangta u Jisu u la kylli ïa u, hato phi rakhe ïa ka hukum? U la ong, nga leh na dong sha dong. Namar kine baroh ki wan na ka jinghikai. U la kheiñ ïa kita ki jinghikai ki long ki babha. Hynrei kam shym la ïarap ïa u ban mane ïa U Blei.